Ka Dorbar Shnong Lum Kyrwiang ha ka 14 tarik Naiwieng ka la leh kmen ïa ka sngi kyrpang ki khynnah kaba tip kum ka Children's Day ha ïing walieh ka Dorbar Shnong ha ka jingïashim bynta lang ruh da ki longkmie longkpa. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Dayo Langpakma, Assistant Waheh Shnong, bad la ïoh ki kyntien pdiang burom na ka Kong Heyo Mitre Pakma, Secretary Social Committee, ka jingnguh Blei nguh Syiem na u Ma S D Laloo, General Secretary, katba ka Kong Wandaka Laloo, Secretary Education Committee, ka la ai ka jingkren kyrpang ha kaba ïadei bad ka Children's Day. Ban pynsngewtynnat shuh shuh ïa ki khynnah, ka Dorbar Shnong Lum Kyrwiang ka la sam da ki tiar, ki jingbam nalor kiwei. Kaba i phi ha kane ka juk ba shisha ba stad, ka sorkar India i ko i hok ïa ki nongshong shnong ha ki dur ki rukom bapher bapher. Kynmaw ki khynnah leh em hi i hok ïa ki. Kaba nyngkong haba ngi ïohi te i hok wow im, ong ki right to live. I hok wow, ïa ki ong te, i hok wow im, right to live. Kaba ar, i hok wow ïoh ïa i stad i tip. I hok wow ïoh i stad i tip, kata to right to, ïa ki, education. I hok wow ïoh i stad i tip to right to education. Kaba le wan, i hok wow ïoh ïa i chet i khiah. Kata to right to health. I hok wow ïoh ïa i chet i khiah, right to health. Kaba saw, i hok wow ïoh ïa i bam i dih wa biang. I hok wow ïoh i bam i dih wa biang, kata to right to food. Kine saw tylli ha kane to u snem i ka sorkar kane ka theme u leh. Kama katni da i ki ka midday meal each and every school ong. To, hajrong kine ki saw tylli ki hok yong ki khynnah, kam ki man dei man pa, kiba heh ba sian, wa em ïa ki khon ki kti, ki pyrsa, ki ksu, to u man ki mo, to u man hi kiba tip u ri u syndong, ïa i burom i kor, i akor, na yung ha leit. U burom ïa ka bei, u burom ïa u pa, ki ma ki woh, kiba heh ba sian. Bad phi khynnah u man lynte. Ha? Kane em ki khynnah bun ki ngeit ïa i ong ka bei. Man na ktah ha ni ka mobile. To. U man phi ki khynnah kiba tip ïa i kamram, wei wow pynemkam ïa i por. Ong ki i kyntien kiba stad, i por to iba kordor. U khreh kot phi dei por, u kyndeh dei por, u bam dei por, u thiah dei por, u khai dei por. I tip yong phi u pynemkam ïa i por to man i dawai ba. Te i khublei ïa i por kordor yong phi ki khynnah, khamtam ïa ki bei ki pa, ïa kiba heh ba sian ki yong ka dorbar shnong. U pynkut ïa i klam yong nga dei ba ong, Happy Children's Day ïa phi waroh. Trei kirot, ïa u nang theh i kyrkhu kyrdoh ïa phi waroh. Khublei shibun.